Barok kiladap ki sipai Ukraine ki matbiang ya ka jingkan randen na kurs. Ki sipai Ukraine ki bayale thma hakathan kurs jong ka Russia. Kila bataya ki jingja kum ka phlim ka basirkhai bha. Kat ba ki dangkan randen na kilan basyakmat. Layathu ba ka BBC kalayo ya ki jingtho ki babania na ki sipai Ukraine. Kilayathu biang ya ka jingkan randen ka basirkhai. Hakmat ka jing thei ka bajur bat ki tunum jong ki tiar sipai ki bala sya penjot bat ki jing sya thombor ba man kapor na ki kenhun jong ki drone jong ka Russia ki sipai ki bakran leng ba ki social media la ai da ki kerteng thok ban yada ya ka jing long jong ki don ki bala ai jing tho syapang ka jing khlem namar ba ka Ukraine kala duno ya ka sudha kan nongba kaba hetam kaba kalabat ka jingkhang jong ka Ukraine ban lech sakmat kala penlong ba omla banyo ia ka dor kaba pura jong ka jinglong jingman hanroi kumne ki prangut ki sipai jong ka Ukraine kila batai hangi ya ka ka balaja men haka khandai trik jong mat u Volodymyr ulapha ya ka Telegram post ya ka BBC da ka baong ba udang don hasudha ha kabalat don ka jingting bat ka jingklem jong ka lingkhmat ki sipai Ukraine ki persyang ban mino ki kanhun sipai bat ki tiar katu katne na ki lathang da ki drone jong ka Russia ha surok omla ban mino ha kapor mensni ka jingle jingwan jong ki briu ki mar ki mata bat ki tiar kitar kala syania hakawai kalen tiba hapdeng ka sudha bat than sumi jong ka Ukraine u Volodymyr uloong bakal long kabala banya hakata ka surok ka bakhamsup si benai manswa nadu ka khandai terik umat slaong ba baro hapo ka jing penyading jong undong syun ki drone hakeleng kapor haka simit phila ban yoi arne lai teli ki drone kata kalong kababun bha ngidonnya ki jingdon kam baro hangne hakawai ka surok ba sudha sumi bat baro kitip baki Russia kin persyang ban ot yaka hanroi kane kalawan beang kum ka jingkendit yaka hukum jongi hakapor batho ya kane ka kubor tang swa baka Russia kan simbiang yaka sudha u Volodymyr uloong baki sipai jong ka Ukraine ki syapen bor na ki lai telikiliang men haka khadwe trik jong mat spat ki sipai jong ka Ukraine kidang yakhun ban khanglat ya ka jingsya ot surok kat kum ki kubor Telegram na ka masim khandiat sngi mensua ngilayo ya ka hukum ban mino na ki lanyada haka jingya kendo ka balapen bejbha uloong da ka benrap ka Russia kalalum ya ka bor ka bakongsan ban simbiang ya ka sinong kentup ya ki sipai babun jong ka Korea syatei lamingi ki stat sipai ki antat baka Russia kalalumbor hadu nyopo hajar ngut ki sipai ban keni biang ya ka kurs baken thup ya kumbakhat ar hajar ngut ki nong Korea syatei lamingi ka Russia kala pharu ya ki drone bab hatam jongka syakmat bat kadang penon kam ya ki drone balachna da ki drone ban ningkong FPV ban sim ya ka jingsen syar haki lenti bakongsan jong ka jing pen poi marbam ki kenthob ya ki drone ki bala penyaso bat ki nong penyai da ki wire fibrous optics ki ba omla ban penthot da ki lat jing yakhon persya ki ba penon kam da ki kor ki bor o maksum ulaong bakum ka jingmi unong syun ula ban penduk pendam da ki phau teli ki tiar bat baki jing tua ki la penmi ya ka jing khap ngia ha ki lenti pen poi marbam